ka khubor jong ka jingsha paniap ki kenthai khana hakine ki por kalalong ka papen sujar ya ki imlang salang bat ki khana ki basya paniap kalong ba kimdon ya ka spa ka peona kam ta kinong tu kinong lute hendrai balai pat ki sya paniap dusman ka imlang salang kelas ir na ka jingbna ya ki khubor jong ka jingsha paniap ka blajan man la ka por hatu ka jaj beru khasi kala klad nam ya ka ta ka jinget jong ki temen bat ka jingong jong ki bakidon kita gitlan bat kinong sono belum tahu. Pecah sana jadi benar perhan. Ngigi kasi ngimpat klad de kata ga jingong jong kiru temen bakidon kita gitlan bat kine kinong sono ki ba ap thap ban peniap bru tang nam ta kata ga jinge jau tlan te watla ka an sorkar tip le se ha ba ya de bat kane re dang bun hi ki kasi jungi ki banget ya kata ga jing don jong tau tlan men mensua ki ju tu khana lor ka jing don jong kum kine ki bro kinong sono ha baki la mata ka jing im jong ki da ka basya be la na ki baki sya ap tha baki len tisen kin ki ba kam kenja bat kam tam ha ka dum kamet hoj bat langim tib lupa ya ke kapan saja ndrai tang bangim ban husiar ba kumno bangin husiar la de kam tam bat ki bro ki ba ki bom itu itau ban chania klumar umlong ndrai ka bakam bai kalong kumno bangin husiar ya la de tam ya ki kun ki te watla na kaliang jong kitrayeng kipla samad ikine ki jing sapniap kila sa aku mdom ladaka an kala nem ban budin namar ka jing susi jong ki long hadu kat no bandu no ya laki jong ki bahayeng asam tang na kadau jong kine kin ru trangsnam te na kaliang jong ki bahayeng kila sa aku mdom lada ka ba ki bor jong ka an kila ban le halor kane ki jing ja te hendrei ka jingkli kidak jong jingkli kalong hato ka jaj benru khasi jongi kadang nget nem bakidon kita kitlan kim dei ban sngoper wat ban keren hapo ki alat sosial media la ki kubor pan pau bale se kidon ki bru ki bakum kita namar ba ka jaj benru khasi jongi kadang nget paka bakidon kum kita namar ka jing ong jong kiru temen ki tu bakidon kum kita kinong ritlan bat kinong sono te baro hi ka we ka jaj benru khasi kadang nget bat bun hi ki bru ki ba julap ya kendu hakilen te kisenkin bahwa kidon sisa kum kita kiru trangsnam ki bamut ban ap thap ki kenja haki jaka bakam kenja te napdeng jong phi mano baju mat hak jing im jong phi ki bala sya ap thap teng na hakine kinong sono la ne ki bala sabe la ne ki ba ya kendu hak jing im jong phi kum kine ki jing jala ne kum ya kita kinong sono kum kita ki babu thlan tela da don napdeng jong phi ki bala mat bat ki batip bakidon kum kita sakoman